Ka Jingkublei baro. Haga kyrteng U Jisu Khrist naga Good News TV. Aingu U Blei wala penyo angi gani ka step badi gani ka ski ka bathmai bara pangin sa yat lingba jongka tungin yat daga jing pintikana ba U Blei udon Ryngkat batngi. Ka jingpuson haga ni ka step ka long halor jo gani ka pang ka Jingdon Ryngkat U Blei lani God's presence but kumta halor jong gani ka topic lani ka pang nga kwa ya kaban pensyong nongrim ya ini jingislok iba lyngkot lani jingpuson iba lyngkot kalong na ka Salm ka balay pusaw ka dekot ka bakat pra Salm lay pusaw ka dekot ka bakat pra Ki Ktien ki ba ong kumni utray ulong hajan kita ki balapait donut bat upin im ya kat ki ba sngosi ka Syiem don shibon ki brio hagani ka perthai ki ba perkhat bat ki ba keli ki ong na marba U Blei ulong uba kraw bat uba syong haki beneng hatu udon pormo ban pet yangi ki brio balay ba bonsian kalong ka ba yangi bangin nget ba U Blei udana jan jongi U Blei udana sena jongi U Blei usumar yangi ya ki ba bon lapen snotho bakla da ki jingikai ki ba bakla jong ni ka perthai don ki brio ki ba syak yalam bakla hakata ka rukom perkhat ba ki pet yo Blei kumuta uba kynja beneng bat uba kynja Blei bat uba syukmi yangi na beneng haka Ktien pareng kiong u divine watchmaker bat uta uba la penlong ya ka perthai bat uba syong haki jaka beneng bat uba syupet yangi ki khon benriu kata gani ka jengi kai ka bakla hakin kisngi kam tam na kiriu perkhat ki basyatai syakari sepngi kata gani ka jengi kai ka bakla ka ba ki bon ki brio ki perkhat ba U Blei uday uba kraw U Blei uday uba kynja Blei uba dan lagi jakab neng bat kumta ulong tang unong kmi yangi ki brio Henry ka Bible kai markong pong na ka ka bakini ki kai ka Bible ka penisay ya ka dur ka jong U Blei ba ulong U Blei uba jan hadu kata-kata bat kibriyo kat hadu ba ya keren bat kibriyo kum si parlok ngipuli siya pangu Abraham ngipuli siya pangu Moses ba kumno U Blei uya keren bat kerpang bat Moses ba uya keren markmat bat face to face markmat uya keren bat Moses haka kitab Exodus kulong ka balay pulay ka katway kaya thu ingi ba U Blei uya keren bat Moses markmat kumba U brio uya keren bat laulok kumba U brio uya keren bat parlok kumta U Blei uya keren bat Moses kalong ka ka basngong talat bangin tip ba U Blei jong ka Bible uday U Blei uya keren markmat bat ki brio ubedon hasenda jong ki Kane Spangler kabalong ka nong tho kabane ka ri Amerika kabalayo shibon ki award na kabala ki jingtho ki jongka but kawai ni ki kot ki bapawnam ki bakakala tho kadi ka bakal ay kyrteng sitting at the feet of Rabbi Jesus lani ka basyong hakikjat ki jong nong ikay bakraw U Jisu but hakani ka kot ka tho kong scripture reveals a God neither distant nor uncaring, but one intensely interested in the world he has made. Laranga persyang ban kala Ka Ktien kasi, kaong Ka Ktien U Blei kayay penpaw. Ya U Blei om uba jengay, ni om ubang jusumar, Henry uba don ka jing snokya na kabenta ka pertay ka ba ula tao. Kata ka di ka bang don kamban snokto kum ki bangay ba U Blei u snokya na kabenta jongi. Uda na senda jongi. Kijiu ay pengan mau, ya lagi jong ki brio, ba U Blei jong ka Bible. Uday U Blei om ubadan siya jengay siya lendet kilo. Henry uday U Blei ubayay don hasenda jong ki manla gapor. But kum ta ki jiu,
Haman ka way pakaway ka jakarung ka entrance ka bakinrung siya ki senekok. Ki tho ya kini ki jingtho. Haga Ktien Hebrew ngan persyang ban puli kumbakilong bat ngan sakala haga Ktien paring bat kumjuru haga Ktien khasi. Haga Ktien Hebrew ki tho haman ka way pakaway ka senekok haga jakarung siya kita ki senekok. Ki tho da liftne mi ata omet. Kabah ke jingmut lani haka Ktien English kamut know before whom you stand lani tip hakmat jongno pieng. Kani ka jingtho kalong ban pinkan mau ya kita ki barung siya ki senekok. Bakin snow thu ya ka jinglong kentang bat ya ka Jingdon ka jong Blei. Kamut ba U Blei udon tanga kata ka jaka, U Blei udon ki jaka baro. Tang ba ban pin snow thu ya ki brio ba U Blei udon na senda jongki. Ki pinkan mau ba ki rung siya ka jaka ka ba kentang kinda snow thu shisha ba ki rung siya ka Jingdon Ryngkat ka jong Blei. Bat katkum ka and spangler. Ka ong shushu bahaman bakidon haki jing shakri Blei haki senekok. Ki ju ong ya gini ki Kentien maap yang angan bu kumbakalong. Ki ong don't forget that you are standing in the presence of God Himself. Wat num klet bapiyeng hakmat ka Jingdon Ryngkat ka jong U Blei hi. Ay namar kata. Bangin kin mau ba U Blei jongi ude U Blei ubadan senda jongi ki por baro. U yat Ryngkat bat ngi hagani ka jingat linti haga jingim ka jongi ka mamalagas ni. Bat namar ba U yat hasenda jongi u don hasenda jongi u snow thu igi jinge ki bangi mat u snow thu igi jing janjar u snow thu igi jing pat do nut u snow thu igi jing snow si ka Syiem jongi. Namar ba U don hasenda jongi. Kumbau David wong hagini ka Salm ka balai pusau ka dekat ka bakat pra utrai ulong hajan ni kita ka pat donut. But upin im yakat ki basnosi ka Syiem ki paralok ki ba iet ki ba pet ya ka program la badan na pring jong pi ki ba la badan na pring jogi jing e joga jingat denti ka jingim jong pi la badan na pring jong pi ki badan na pring jong ki jing pat jong ka donut dan na pring jong pi ki ba pet ya ka program ki badan na pring joga jing snosi ka Syiem wat num klet. Bangidon U Blei ubadan na senda jongi. Ubadan na jan ya kita kibapat donut. Ubadan na jan ya kita kibaslosi ka Syiem U Blei jongi ubadan na senda jongi. Hagi por baro. Kumta compare ke igajing Syiem ka jongi. Compare ke igajing kendu jongi. Nginaban mat igajing pat donut igajing slosi ka Syiem. Henry U Blei udon ban pin im yangi ban pin tingan yangi hapdeng jongi kita gijing slosi jongi jing jenjar jongi jing denti gijing im jongi namar udon na senda jongi. U Blei unkur ku ini jingpuson ni lyngkot na Ka Ktien ka jongu ngini pendem hagi jing duai. Au Blei buk pa jongi bahapdeng. Nyai ngu ya metrai namar Ka Ktien ka jongi ka papin kan mau yangi. Ba melong U Blei u biyay dan na senda jongi ki por barok melong U Blei u badan na jan jongi melong U Blei u badan ha senda jongi habang i pat donut habang i snowsi ka Syiem melong U Blei u badan na jan ya ki ka pat donut. But may pinim yakat ki ba snowsi ka Syiem trying ga duay ka por nagam lagi ki ba pet ya ka program jongi ka step la badan na peng jonki ka badan na peng jing not Syiem ka jing snowsi ka jing pat jong ka donut try ba iya jong atu pentingan ya ki namar ba may badan na senda jong ki ay bikin mat ka jing pentingan ka jing pensay bor ka jong me da ka Jingdon Ryngkat ka jong me lembat ki ker ku ko try ba iya ka por haga bangin yat ling ma ka sngi angin yat ka jing pentik na ba malong U Blei badan Ryngkat madupam ju eno yangi snow ya ka bango haga kyrteng ka jong U Jisu ngi duai amen tu blain ker ku yangi limay ni jingpuson na Ka Ktien ka jong U nakabenta ka buram ka jong U Blei amen.